Na ka bynta ki khubor ba man ka sngi, peit bad subscribe ïa u Antor News. Te khublei shibun ïa phi bad khamtam lei lei ai khublei ïa i Aibor, samla Aibor, samla rangbah ba la pyntip ïa nga ha kine ki sngi ha kaba ïadei bad ka jingdon jong kane ka function ka jong phi hangne. Te ban khot kyrkieh ïa nga ba ngan wan sha kane kum u kongsan. Te nga ai khublei ïa u president ba thymmai jong ka parish bad ïa u finance secretary uba la ïakynduh ruh bad nga ha katu ka sngi ha kaba u pynkynmaw ïa nga ban wan shane. Te nga ai khublei kyrpang ruh ïa baroh kine ki dkhot ba thymmai jong kane ka committee kaba thymmai ha kaba ïadei ki sports kaba la pynïaid, ba la pynlong da ki seng samla jong ka parish. Te nga ai ka jingkitbok kyrbiang ïa phi iwei pa iwei ba to haba ngi ïalehkai, ngin ïalehkai da ka jingtip briew tip Blei. Ngin lait na kata ka jingma, ba ngin lait na ka jingmynsaw. Khamtam lei lei kane ka long kum kawei ka bynta lane shi bynta ban ïa pynïajuh ïajan, la pynithuh ithaw khamtam para bangeit ha kane ka parish. Dei ne? Ne kumno, ka dei em? Te namar kata ka daw phi dei ban ïaleh da ka jingïasngewthuh, da ka jingtip briew. Shim beit ba ngi ïalehkai shipara. Kajuh ka ïing, shipara ngi long, ngin ïalehkai. Hooid, ka thong ka don, ka thong ka don, mano bym kwah ban jop, ba kwah ban jop suda. Tang ba leh da kata ka akor, lehkai da kata ka burom.